Hello and welcome to KBM Review. Mentah kasni ngan batai lengkot yapi syapang kawai ke film ke bakar teng ke Anaconda. Ya ke balak release house name kat kendai spa kendai pun film. Bat ke ke balak jia yaki hapok kane ke lau bak lausan. Pin saya tip hi hadin bapila page ya kane ke explanation. Te perlong kane ke film kelas sedang bat ngiyui ya uwe ubreu ubalak kenyu nakadau ba ulak syap tiang palat. Ukren hapok phone bat uong shiong. Please help me. Please day udeni. Ubade u cameraman hakane ke group. Unongnya jong kata ke liang udai umedi. Bat hakane ke group la don ru uwe ufani karakter. Kumbaju don habarok ke film. Ka kerteng jong uni kadai ujak. La don ru kawai ke couple hangne ya ki bala bu banyele romance hakane ke film. Ka kerteng jong kini ki arngut kadai ke Dennis Baru Dixon. Hadian kene ke introduction. Kini kila yami no ban lech pok cloud Amazon na kabenta ban shna film documentary. Haba kila poi kam syakman uni ubriu kadai upol. Bat ka karakter jong uni upol liang ka jongki. Hadian kata upol ula pen ya kasap kem dok ha ka jong u. Uya turu yakini ba ula wan shane na kabenta ban kem ya uwe upsen. Ba unyo di ya u kolektor bat un kamai pisah. Kini ru kila ya tu ya upol ba kila wan shane ban shna ya kawai ka film halor ka jing im jong ki Sri Shama Indians. Upol uong ba ula yu iteng ya kita kijat benriu. Syapang ka ba kila ya tu ya u. Kini kila nget ya ka jing ya tu ka jong u bat kila menjur ban lek na kalenti ka ba batai upol. Menmiet ngi yo i bakat ba barok kidang ya party. U Anaconda ulawan pau ha kasien ka banengkong ha ka ne ka film. Ha ka ba udang wat jing bam. Bat ka jing bam ka jong u hang ni ka dei uwe u kla leopard. Ha ka step ke babut. Kini kim bena baki don ha ka area jong bat kila yo i ya uwai u statue u baheb ha. Une udai u statue jong uwai u besen bat uwai u breu balasya kelany na rendang ha u ta u besen. Upol u yatu yaki ba une udai u statue jong ki Sri Shama. Ki Sri Shama ki juk mane yaki besen ki balahe bat ki nyo yaki kum ki blay. U Anaconda udai u bayada ya kani ka caka. Na kata kadau ki hab ban yelong husiar bha. Haka por miet ni yo i ya ka Dennis Baru Dixon bakila ya lech sapok klau ban record ya ka jingpa jong kisim handrei kat ba kidang ya record kini arngut kila kibhur bat kila kelalong Imran Hashmi bat menta la don ka ke balas dang ban budien yaki kini ru kila ya syap tieng lut haba kila yo sngo ya ka jingleng ba un lech ngam sapok ban pej ba uta uterlai ula sakut hae haba u Steve ula lech ngam sapok bat la sedang ban od ya utau terlai la don ba wan attack kan san yu bat lat syu ban ring mensim haba ki parlok ki jong u ki latan yu shalor ki yu i bala don uwe u knyang hapo sentur ka jong u bat une ude u knyang u badon bi bat wat hadien bala se ya une u knyang ru la syu ban ring mensim ti kena upol ula pen i ya kasap upol ula pelai im ya uste handrei ka long ka badon kambha mentah ban kit no ya u sha hospital lam kumta ula ban yap no upol uong yaki paki hab ban lej no nakawai pat kalenti knang bakin poi kloi sepo hospital udeni ula sedang tharai sniu ya upol ba uburi naki kini kim ya don lat shu da kumboi pat nakata kadau ki hab ban ko ngu ya kajing ai jing mut jong upol kini kila ya tur saprang menta bat kila ya kendu biang sakawai kajing namarba ladon kawai kajing king ka baheb ha kalenti ya kajongki kabala khanglat yaki bantur syakman lasna khnang yakane ka jingking ban khanglat yaki briu baki nomlej nang ne syakman namarba kani kadi ka area jong u Anaconda upol uong yaki ba ula ban pen prapum yakane ka jingking tang hapo shpo tharai na ka benta ban khanglat yaki nonglej nongwan phimde ban pen pra yakane ka jingking andrei upol ula pen biet yaki daki ktien jali ja ki jong u uong lada pia kwa ba Steve un poi kloish po hospital woodwood ni haban yalej na kane ka ju hi kalenti hadian kata upol ula pen betei da ubom bakila duna pelat ke umpniang na kata kadau ki haban lecek ya kata ka wei kaliang lada kiyo umpniang nang tei da ka basuk kila bentur syafrang ban poi syaka jaka ka baki temu ban lei upol udeni baru Matthew kila yalej ban cek ya kata kaliang ha kane kaliang ni yo i ya kawai kadur hakabala don upol u Matthew bat uto ubriu ya ubangi la yo i hak pas dang jong kane ka film kata kamut kini laingut kila wan teng shani ban kem ya u Anaconda
Upol ula shimno ya kata kadur. Kenang ba udedi unom yoi bat unom tip ya kajing shisha. Kini kim syam layo penyang hangta. Henry kila lap ya ki atiar. Kila ra ya ki bat kila lej pai no syaka liang lajong. Henry Matthew ula sakut sedien bat ula syabat no ha anaconda. Nengkong anaconda ula penkedia shwa ya ki kila ya tiang lut bat kila ya rai ban ya mi no nangta. Henry ka flourish pat ka om ba menta ka miet kin ya abej hang nehi. Namar lada day ba Matthew udang ula ban wan pai syaki. Ha ka pormiet mentangi yoi ba upol ula sedang ban penbiet ya udiksan. Ladang ila ban kem udiksa dien shipang arpang. Kani ke liang kala sakut no ha ka jaka ka baduna palat. Menta kini ki hab ban ya hiar hapo ban pelai ya kani ke liang. Ban keput ya naka benta ka jingyap jong samla ujongka. Henry upol dien bat ula etek ya ki baro arngot. Upol udang hadu menta. Kumno syuyap no da kabasuk. Haba kini kila kendit benriu no kisyam milade bakila syate syakum bat upol ula the da kasai. Hadin balai kun teng hadu kan ni kila la ban penyap khadu ya uneu anaconda. Bat menta kini kila laj hang ni ngiyo iru ba Steve ula jam. Steve da don kam hakane ka film. Ngisyu yo ya kendiat ha ka basdang bat kendiat ha ka bakut sendan jong kane ka film. Khadu kini kila ya kendu ru ya kini ki adivasi ki bakila don kacing temu ban shna film halor kacing ka jongki bat kane ka film ru kalakut no hang nehi te paralog pias ngokumno ya kane ka movie explanation sngoba ban yathu lengba ki comments ki jongpi kani kade ka film anaconda ka ban nengkong bat ka longru ka be internet shisha le se bun na preng jongpi ki bala de page ya kane ka film menshua ka IMDb ratings jong kane ka film ka day 100 pra bat ladangi ya keren ya ka budget jong kane ka film kala alut hadu $100 million bat kane ka film kala kamai kumba hadu $6.5 million dengan penkut no hang nehi ya kane ka video ngan saya syam biang bat pi hakawai pat ka video ka batmai kublai shibun papila pelaj por ban page ya kane ka video. Goodbye.